Kublai pi baro. Nagipor sa kipor, ngayon baga balang Katolik, kasya kan to, basya kren ben, kren jaklia, hagi social media baper, dagato kan nengut kibri bakwa sim kabu, mari bakwa le asyong shit. Dang hakini kisngi bala debru, ngayon badon kawe ka Facebook page, kabakren pento briay ka balang, hagbay day baga jibron kam jong ka balang, ya culture kasi, hakalet nem le arukom, kan tubru, ya jibron kam, ya kadak kasin jong ierang ko, hagi jingre mas jong kilang do. Haus nem arja kal praru, ngayon ba kidon ki jisoto bakla, nakhimen ki para jongi, kibadang bat ya kanem kasi tenrai. Sepang jibron kam jong kabalang ya kadak kasin jong ierang ko, hagi jingre mas jong kilang do hi. Hagani ka video menta, nan pasoto ya pi, ya kidaw ba balay ierang ko, udon ya kadak kasin ka bakit jimud ba haga balang Katolik ru, nado gispas nem kibadang kong. Nagaba pasoto ya pi kumne, nga kermen ba pinom ya kan tok lem rancho ya ka balang Katolik. Hoy, kanem kasi tenrai ka padon kam ya ka sembol ya kadak kasin jong ierang ko, nado kipor barim baja. Hendrei, kani ka murpat ba haka history jong gijat niam gijat culture baper kadai tang kanem kasi tenrai ba padon kam ya ka sembol jong ierang ko. Kam de setia kumta. Ha gijat niam bagi culture baper ha setelah kapertai. Kidon ru kiwai pat kibreo, pat kiwai pat kiri, ka padon kam ya kadak kasin jong ierang ko om tang kanem kasi tenrai. Ha kanem Hindu ya ka sembol jong ierang ko layo hakalama jong ublay Kartikeya, ublay thma jong Hindu. Nalor kata, wa gajinya post iar keba barok nangi, ngisong shit pa badang kena aru. Kadai kebenta jong jingla nem la rukom jong Hindu hakiwai kuai pat ki state hakari India jongi. Ki Muslim ki khen kerpang bha yaw iarang ko, ba ki ngai ba habau iarang ko ukan kapan bau angel udon hajan. Kajing tho jong ki ka hadith kanambar ka ba arajar news pa arap kendai kong. Habap yos ngau ya kajikan jong ierang ko. Sim kabu ya kajingai jong Allah. Barpan nau Allah na bau ierang ko ulayo yo angel. Hakaniem Zoroastrianism ne kaniem Farsi. U ierang ko u yengkum kadak jong kajing syai kajing bha persya ya kajing sneu. Ha khana puriskam jong kaniem Yoruba. Sipang kajing tao ya berthai bakamariang. Langit ba u ierang ko u yarap ya ublay nang bunang tao na kabakra ya kando ksiyep haga ba ublay ula ban tao ya ki baro da kata ka kando ha kari Japan bat kari China u ierang ko u yang ya kadak jong kaji slur bat kahok u way na hit artly ki zodiac signs jong Chinese ru u day u ierang ko ha kaniam Shinto kabas dang nang kong ha Japan langit ba u ierang ko u day nong patay kubor jong ki blay jong ki. U ierang ko ne kas ier, kidon jimut bha hakaniam karukom jong ki juru. Hakarti rustur jong ki, kabagerteng ka kaparot. Ki ju ki ngek ba, ki pop jong u ne kabreo, laban syet no hau ierang ko ne hakas ier. Hakane ka rustur, ki ju ki sim yaw ierang ko na kabentaw sendrang, ne hakas ier na kabentakan thay, makipansya tawiar laisin laiwat, nalor ka kle jong u ni kabreu kum kadak bau tau ierang ko ni katakas ier kinkit no ekipap kisang jong kita kibreu don bon bha kinuksa ki bangila ban sem ladang iwat bina na ka internet ya ka jipron kam ya sembol jong ierang ko hakariti dustur bakandiem korukom jong bon jat kibreu bakiri baper haslat tlak kaparthai jan baro kinim tribal bakitut ba mane ya kamariang kipodon kam ya ierang ko hakariti dustur bakandiem korukom jong ki Adivasi ha Jharkhand ru ibran kam yo ierang ko ha kenya ka krem jongki ulang do jongki bagi khot u pahan utarwa kenya ya lightly ki ierang ko ha ble nang bo nang thau jongu kine baro gide sipang ki wepat kinem kirkom hak bai de bagi balang Katolik ru u ierang ko udon la ka jong ka jingmut hoy dol ki Kristan ha ka rekasi jongi ki ba pania sariem yo Jesus Christ kumu ierang ko bade nongkit rendang bade nong ba rendang ki pop kisang jongi baro kaneru kam dai tang ganyi pasriem kabaja tang hakini ki kindia spasnem hendrei kadai badon lepa nado kapor barim baja haka history jong ka balang
ya kesembol jong irengko lalap lang ha jing draw dur ke barim tam ya ka dur jong Yesus Kris ka bangila bersem ha ka katakum jong o Calixtus harum narong ispas nem kibaden kong ya Petrus la penias riem kumu irengko nomor ba ulen lain sin lain wat ya Yesus berhaden kane ka jing len jong u la thok Bible ba u irengko u kan i lain sin lain wat hagas pas nem ka banreu u Pope Gregory benengkong usngo bakalong keberon kam ban bo yaw irang ko kum u emblem jong ka Christianity hagas pa sa mga bakandai pat u Pope Nicholas benengkong ula hukum badai ban bo ya kedur jong irang ko ha katnom yeng jong man la kiyeng mane te ha gitu ki por baro kiyeng mane ki bo yaw irang ko ha katnom yeng mane jong ki kum kajing mut bada kajing len jong Petrus lapan yo ya kajing penim baru kumba kajing kan i jong irang ko kawan ra hangi ya kasngi ke batamai kum taru kajing ipat jong Kris kawalam hangi ya kasngi jong kajing penim hadin habur ru bon naking mani jong ki Protestants kidang donhi ya kanega custom ban bo yaw irang ko hagatnom jong kayeng mani jong ki kamtam ha kari Germany bari France nang ta shosho kasembol jong ka Mahantan Presbyterian Church kadai u irang ko ubabat yaw ding phana teu irang ko udon bon kijing mut na kawai karati dustur syakawai pat bana kawai kaniam syakawai pat udai udak usin ne sembol bayang jingmut ya ka air ka ai namar kata ngim dai basung kendit ne sung pher habala penon kam yaw ne sembol kat kum ka jing sung tho jingmut jeng kawai culture na kawai pat ne jeng kawai pat kaniam na kawai pat kumba barok kiniam ne ki dustur penon kam ne ka kum ka dak jong ka jipun khoi ne jong ka jing im ne jong ka jing start pakum ta ter teng mila pat ban claim batang kane ne katai kaniam ne kariti ka dustur kare penon kam ya ko kum ka dak jong ka jipun khoi ne jong ka jing im ne jong ka jing start bar kiwei kim de satia ban penon kam ya ka kam de satia kum ta ha kiwei ki dustur ne kiniam kerukom don ki penon kam da ka ud ne da ka belang ne da ka masi ne ka sim ne ukla ne da ulang brod ne da kiwei pat kenjamrat kum ka sembol joki te kamur satia pat ban ong batang kata ka culture ni kaniam kadon hok tang makam marwai ban claim ba utau sembol ude jongka kam de satia kum ta en yero Yesus Kris junum amen